Ka Hanyo Trep National Youth Front HNYF Southern Border Area hagajingilam ubak kelang thong ni President harangkat kidkhot jo kasengela late churep ya ka office jong ka Department of Commerce and Industrial Training cum Production Center Mausun Ram Iskasil District lalap ba la syukhang kardep bat kala kala ying ja hagaba simladon wat iweiru inong trai ha kani ka office ba kalang thong ni ula panpau kajing sngau diaw halor kani namar baha kajing shisha kani ka office kadai ka wei kalat ban ai kam ai jamik samla kabadei ru ka office ban ai jing kai samla na kani kadong ka thany kumno ban le bat seng kam seng jam kabala ru ban kentiu ya kayo ka kon labu ru kajing kali balai kani ka office kamla ban ai jing chakri na ka banta ba ka thany kumba ki wei kisna baladep ayo I kidon kajing kerman hanrai menta ladap setang uplang bat kiying gila kelaying ja Bajong ni ka singi bonta nakaleng jongi ki noilam jongka HNYF Southern Border ni lawan ban jurep ya ka nekawai ka office rekam jongka sarkar hakba ngimla kumki noilam ban pau ki jing sokya halor ki jing bom trekam jongka ni ka tanat sarkar kaba ai jing mentoi le si ya ki nong snong jong kani ka dong ka thain khamtam e ikisamla ba khlam jam bat ngala monong ba lamba jong kani ka tanat trekam jong sarkar kan ai ya ki jing mentoi ya ki samla ki ba don kasap bat khamtam e nakamta ban pli kumkalat ban yang halong ha ki jong ki kejat kani ka department jong kani ka sarkar kani ka Department of Commerce and Industries Training cum Production Center kani ka office ka don hangni po Mausun Ram ka bahabu po Iskasil ka jimpet jong ka decision jong ka Iskasil nakaleng jungi kinoilam ni hap iya ka ban penpau sya ka sarkar kamtam e lamba jong ka tanat patay kubor ba nilalap dalo jong hikmat ba kani ka kini ki building hangni ki kalalong kum tangki station but om takatang ngim sim yo I watang uwe upion lani uchukida pila aban saki hangni ba kani gi ru kakhang arap so kanta kajingkili kalong ba balai kani ka tanat kani ka department kabadon hangni ka jaka kamla ban ai ka jing sakri ba ba ban ai ka jing sakri na mata ka jing motoi jong kani ka samla jogi do shnong jong ni ka thai ha kisnam ki bamun shwa ngakan mau ba kala de ka wi ka tunat rekam jong sarkar ka ba ngala pon om kala don ka jing rap nam ta ki tu ki samla ki ba klam kam jam ki ba persang mani yang hara jong kijat rei menta hadian jong ki katu ka disnam ngi I ba kani ka office kala syuk hang kerdap bat ngala pon ong ba ka jing lada kalongkum ni satangkat no satangkat tu kan kinri kirius ni ki badan hang ni ha kin yo jaka ban penlong ye kitam ki ba syarkai nomor kata kum kin helam ngim sola ban syong kliti ban supet kai dalam ki jong khaman ni ha ban kuntu ya ka department ka badipet ye kani ka tanat trekam hang ni po Mausun Ram ba kadai ban simkhya ba kani ka department kadiban ai ya kajing sakri ka bapaka om baro kinong sisnong jong ni ka dong ka than kin yo ban le training hangte po Shillong lani ki wi pat ki jaka kajing don jong ni ka office le se ngamut ban ong ba kadai kajing tumu jong nakamta ban ai kajing sakri bapa bat khamtam e ban pli kalat kamai namta ki samla ki ba khlam jam Kumga state ka bari ka kabla face ya ka ni ka problem unemployment problem ki yeng jongi ki badon hakni ki jaka laman ki thru yeng ki don ki samla ki bala nam stan ri kim yo kam yo jam but ngala man ong ba ka jingdon jong ni ka tanan trekam hang ni kan long nam ta ka jing montoy jong ki hinrei lada kalong kum ni ngim ban se bah ka wi kisngi ngi habban wan hakni ka kani ka jaka but ngin habat kapsyor na leng jong kaseng kadon jing jing temu jong kani ka jing don jong ni ka office kani ka jaka
pilai ki plang ki bla yang hang ni kaget ke ba khang kum ni le habangi persang manwana kan ni kata lah ka be te nomor kata ni ai ya ka message ya kan ni syaki bor ki bahlor ki bde ya kan ni ka office ba kidai ban sim khya ba nang nakani ka singi ka bamanta kani ka office next ladingin wan kadai ban pli ninyo ki jingkhoj ninyo ya ki staff ki batrai ninyo ya ki nong ai training bakin don hang ni jaka om tang tang ninyo ru ya ki samla jungi ki ba persang ban yang halagi jong ki jat ninyo hang ta ba kindon lang hang ni kinyo ki jing montoi di saisien kum ki nang lam ngi kapat bat ngi banjuro ya ki officer ni ki he sarkari bde pe ki katanat bakin simkhya halor jong kani ka tanat trikam budan hang ni bo maus ram